Parlok kan ga dega jing thau khana chpang we samla bakar teng ulin we lang samla chibon ngod ha ka jo ka por ha ka sngi baw ye kan do bat ka hebi ha ka ying ba ka sa ha ta sngi la phon ka we pat ka samla ka jo ka la phai u ban wan chaka ying ka jong ka ba ka don tang mar we he ying ka hebi ha ba ka ya snyo ye ka ta ka jing ye kren phon ka jo ka la snyo bitar bat ka la dom yo da ka bui jong lin ban panja ai kata ke jing dom ko chong ka yo loi ka kata ka de tang ka samla ko chong a ngai i e ya phi palat ban ye kata ka wei pan ke bi ha ka por ka la ngei bat ka la chania yo hadin ka jing ya poi ka chong o bat ka o linu le pan bisa na ka hebi ke bi ka la phai u ban chim na po ata ka pala ka chong ka ulin ha ta por li yo ban sei kata ka bisa ka chong ka kat ba o ko wa anda ka hebi ki kendo bat ki paralok ko chongka kalalap ba ulin ur yalang paro sangot si paralok ko chongki hakata sni ka hebi kelas neu bitar hakajan med anda o ulin ulawan chaka ying ko chongka hakata ka med ka la cho yu bat ka la bread yu chaka we ka chaka ri ji heb hakahima chong ko we ka sem ka bakar teng ka talia anda lo tibreu ule yo i kata ke jing cha bread ke jong kata chaka yo i ro ya ki dur ke jong ka ba ya chon kat bat kita ki samla ka jong hakata poro linu resnyo pitar ya kata ka samla ka jong bakala bread yu kata ka chaka hadin kata kat ba o dang mut ban le di haka we ka chaka kata por lawan kata ka sim talia bat ki kan hon chipai ka jong ka mut ba kata ka sim ka de ka kan hon ba pha kata ka samla ka jong hang tau la kren kopi ki chipai jong kata ka sim ki la cho yu bat ki la ra yu chaka chanong ko jong ki anda ki la po kata ka chanong ulin uli yo i chibon ki briu ki ba cha te mrao kumo anda uli yo i ka we khana ka ba ra ai ko ula karpa de kata khana man ai yo kata khana kala the kata ko ko jong ka charon hata sngi kita ki kan hon chipai jong kata ka sim kila set yolin haka we karo kumba ki set ya ki we pat ki briu ki ba cha te mrao analawan ai we no we yolin taw briu ude bu chu cha te mrao kum ulin uli tho yolin ya kartem ko chong ma ude u chang kiling ude professor ula kamro ila de mo ude u artificial intelligence u batip lut ya ka baneng ka kandaw linulukli u hang no ba ngadon menta uli tho yu meladon menta ka hima chong ka aliba ka hima chong ki jai breu ki ba chuknya ta ki khili breu bat bam do breu kita ki jai breu kila raya o len rankan bat ki we bat ki breu ki ba cha te mrao ulin ule kum ki breu ba be umut ba udang lai hanre lai kila rayu kin kinya ai ngo e kata ka balai ka chong ki kata ka jingle niam ka chong ki kila ya chat bat kila ya risa ulin ule ting ha ba uyo i ka jing cha pinyap jong kita ki ba ya cha te marau rangkat ba do anda kita ki jai breu rangkat bat kata ka im ka jong ki yo i ka jing he jong ka tiar chan rang jong ulin kilia ro bat kila sange no ban kani ai o kumta kila ra u chaka kamra jong kata ka im ka jong ki hakata ka kamra armut kita ki kan hon jong kata ka sim kila phai ulin ba un rong ka we ka kamra hapo ta kamera uyo i ba kila perhem ding ya unar kum tau le perkhat un le no da ka buit man le na ka chingcha thang ula le bar lo kren ni kata ka sim da kata ka buit ka jong han rei long le no ai kata ka buit ka jong kila bat kila thang ye ka jing chong ka jong has ni ba bod ulin ula ya ko ka roi da ka yo i u kala so ye ka jing chong ka jong barau kente ki badan hang ta kila yer ki ben yu hang tau lepen sangai ka noida ulon ka balai phim don ka masem ya tip lem anda lawan o chang kiling ula ya lam yu haka nong le nem chong kata ka chai breu ula kali kata ka nong le nem kai ka ba ule na ka manta ka chong ki kata ka nong le nem kala ong yu ba ula haban pun khon ya kata ka em ka chong ki ulon ka em bangam la ban le kata bangam de u breu bahok kalong yu oi ngati bi kata tang ba uple jong yu la jit eme ba men pun khon ni ka sem ka jong i po alai panai la da mem la ban le kata uple unsa pun chitom eme ta ka we pan na do kata sngi ki la plai yo lin na ka jing set ka jong ki
ulinula kelina o changkiling kumno kinle yang alada ngamla ban pun khon ni kata ka sim ko chongki changkiling lo o lada memla ban pun khon ni kata ka sim ko chongki apo lai banai kin sate bat set biang e message sen ado kasngi kenia ko chongki ula klipa deu changkiling lada ngala bat ban pun khon ni kata ka sim ko chongki kumno kinle yang changkiling lo o kata ka de ka sngi yap ko chongme hakapor ba kitip ba lapun khon kata ka sim kata kasngi kinsa otbat ba me ki ong ba ka do met ka jong me ka de ka bati ya ka met jong I khun jong kata kasim ulina ka to porula kuslai lada ula ne umla roban pun khun ni kata kasim ka jingyap ka jong o kan sawan chang kiling ha baw yo I kata ka jing kuslai ka jong o han taw long yo me dang yo ban im ha kinne ki lai banai be de ban weng no ya ka jing kuslai ka jong me hakata sni ula yelam ya o lin chkawi ka yau ko badan hakata ka hima chong kata ka sem hakata ka yau kita ki chai brio ki yadi yathit ya kita ki chanrang ki ba cha te amrao da ka ba ki ya kalyang da ki belang lane ki tiar gitar ka jong ki na ka banta ba kin yo ban ya chong kurim bat kita ki ba ya te amrao andalaban ulin bat o chang kiling hata ki la pensnge ya kata ka jing yadi yathit ka jong ki ulin ula hikai ki daga dustur ka chong o daga jingyele kai kem kat ki ba job kin sa yo ban ye chong kurim bat kita ki ba cha te amrao baro kita kin te yang ta ki langi ye kata ka jing hikai ka chong o andalaban kata ka he do ka chong ki kalapan sange ye kata ka jing hikai ka chong o kalapan ting ne ulin bat kala phai kita ki briu ka chong ka kin le dala ka jong ka dustur daga jing ye kop ye sho kat ki ba job kin sa yo ban ye chong kurim bat kita ki ba cha ta imrao hadin ga taulin la klia o changkiling kumno mai poi ha kani ga chaka changkiling la ong o ka story ka jonga ka de ka ba jarong ba sans ne man chwa manga bat ki parolok ka jonga ni la cha ya thama ni la cha te imrao kumba mi yo I menta ulin ula ong kumno mai barkhan la da ni phet re no na ka nei ga chaka chan kiling ulai thoyo hadu lai phe arsen upar chang ban pherre nakata ga chaka julai naka khti jong kita ki chai breo ulin ulong yo udon ko we ka plan ka bo unsale ki plan ka jong bon sen kim de ki ba ju fail kat ka ba ule chang kiling hang taw da kerchan ya ta ka plan ka jong pakin yo ban lai phen nakita ki chai breo hadin kata ka menteri jong kata ka sem kelawan bane thoi kata ka sem kat kum ko jing yo sneo ko jong ka bagi ken hon chipai jong ka taida kila wan tur chaka hima ka jong ki bagi thumu ban hiar thamai ki kale thoro kata ka sem ba kale depha ya ki ken hon chipai ka jong ki ban ye le pracha ya kita ki chipai jong ka taida kata ka sem kala khang ka kala phai ka ban pha kan ran din no ya kita ki chipai ka jong ki namar ba kam puwa ban ya le ka thama ko ong ba kat kum ke jing ya te so scholar ka jong ki ka ba aspas ne man chwa kin sange no ka jing ya le thama ha pdem ka jong ki la da jia pat ba stang chwa ka ta ka kon hon chipa jong ka taida ya kata kan dom kan ran den kan sapha no archa ki kan hon chipa ka jong ka ban ya le parcha bat ki ulin kat ba udang thia ulia sneo ba khot ka sem ula lek bat ula kli ka ta ka sem ka is ba ngan yerap ye pi kata ka sem ka laong yo om dei banga khot ye me nga khot yauk seo jonga ulin na ka to por ula pandan kam ya ka buit ka jong ula phai ka ta ka sem ba kan thia no pan pancha ya ka jing thai ka jong ka parol pan bor na ka ba on le masai cheka kata ka sem klas newton na ya kata ka jing le masai ka jong hang taw le pan bor na ka bo on pli ya ko wi ka kamera na ka manta bo on yarap ya kita ki jai bereu ka jong ka anda lecha kata ka sem yo bo on pli ya kata ka ying kuiling bat o kila pum khoi ya kata ka ying pakin pli ka beauty parlor na ka manta ban pan bha bereu ya ki kan the jong kata ka jai bereu anda wan ka wi kan the kala kli ki le ayu ha kata kamera ulin noli thoi ka ba kipli ya ka beauty parlor ban pan bha breu ya ki kan thai kata ka breu ko ong ki bale phimut ba nga de ka bas new door se ki ong ka em kam de ka ba new door rukat ka jing pri ka jong ki kala ong ki la da kim la ban le ka kum ke jing kwa ka jong ka kan sa thang no ya ta ka yin ka jong ki baro ar mo dang ta ki la kula re ka
Hadin bagi lede bantah ban pin bat keliang ya kipiniat jong kata kebriu kiyo i ba kala bhabriu kala dap da kejing sneu komen hadin ba lalai kata kebriu tang cipang lawan cibun mut ki we pat ki kentei ki ba kwa ban pan bhabriu anda lawan ye tho ko we kebriu kata kas em ke jong ki ba la pau bha kata ka beauty care jong ulin kumta kala lai kata ka beauty care jong ulin kalong yu cái này cái beauty care cái trong mình cái là bao bả mình ta udah cả oi cái chừng đón trong cái này cả beauty care cái dây brio cái trong phi kinh sập bao kỳ thay ba brio anh ta cái là ông yêu bà cắm sniu tên nát ya kata cả beauty care cái trong hak kata kapor ulah pak ban temi cái sur pada ulah pen pau ya cái chừng ba brio trong kata cả sem ba cái đón sniu ubah iten nat bat cái dur cái ba brio kumta ula lay ban chim ya kasa ti ke jong pat ula pen pau ba ula don jing e ya kata kas em kala kli o ke e kata jing e ula oi ka ke jing e ke dei ka ba don ha kam sim ka ba cho jing mot ha kam sim jong we pa we u brio mo uro don kum kata ke jing e ba u e ya ka kata kas em kala ong u ngai yo e me mem de u brio ba don jing e ki we ngatip ka dei tang ko buj ke jong me ban pen yap be janga bat kala pen pai ya kata kasa ti ke jong ulin ha kata por labat ya ka ti ke jong ka bat u ong ka hoi ngam de uba sneo tho ya ke jing e tambangan sa pen long ya pi papin i yanga ha ta por jarang khan ba yo pang ko doli kata kas em bat u ulin kila le ban pe ya ka doli paro ang ta kila ya kuslai kiting yo an yap ka doli anda lawan ulin hanta ula karpat iki ban chai u ban ya rap ya ka doli kum tau la rai ka doli ula pungkala khong pong ka andalami ka snam naga khmut ko jongka tang chipang ka doli ka lakoi paro ang ta kila snuk men bat kila ya ro ya ulin kata ka se empat kala sedang ban e ya ulin kum ta ha ka chan men anda kali ya ulin ba lomut ban lek thia ha ta por kala khodi u ban wan ha chan jongka bat ka pha u ban ye thia rangkat bat ka ulin ha ka ta por ula lek bat ula thia rangkat bat ka hang tau luar ki ulas new tho ba kala sedang ban iju hak sni babot kila pengko borom ya ulin namar bagi sni komen ya kajing pelai im ke jong ya ka doli hata sni ka menteri kelawan ban tho ya kata kas im kami yo so ban kontak pat ki briu ke jong ki ba ki pha ap hakawe ka gram kam tip ke e ka bajia ya kita ki briu ke jong ki ta ka sim kala phai ka bakan pen biak no ya ki kon hun chipai ke jong ki pakin le ban pe la shai kita ki briu ke jong ki ha kata ka kram li yo i ba kila cha artma ha kita ki chipai jong ka taida uchang kiling ha bau yo snoi kata ko bor ula le ban ye tho ya o lin ye kata ka jing pangkre jong kata ka sim bat ki chipai ke jong ka pakin le kata ka kram ulong yu lin sa le no ma me rangkat bat ki ngan pangkre anda me lawan ngin sa ya pet no nakani ka jing cha te amrao ko jong e ulin ula kulare kata pagin yo ban lai pet no nakata ka jing cha te amrao ko jong ke kumta hagas ngi babot ulin ula ya le rangkat bat kita ki chipai jong kata ka sem talia anda kle poi hajan jong kata gram ha ta por kita ki chipai jong ka talia kila cha yar thama ha kita ki chipai jong ka taida ha kata ka jing ya le ko jong ki o linula ya rap ya kata kasim ban ya lampet re ka chakawi pat ka kram andale tibri kata kasim kala klio hangno ki don ban chano ki briu ko jongka uli thoi ka ba ki la ya pedre kata kasim kala mut ban nei wat ya ki ta ki briu ko jongka ulin ula khang ka namar bakala man saw ba ula phai ka bakan sa noมันตากมีดkata kram la shai un salik ban on ya ka chaka chnong ko joka sim ko long u bale me kwa ban ya da nga bale mem phedri ya la de ulong ka ngam tip bale lawan kan san ka ne ki jingjia padula kli ka mano kita ki priu ki bawan ban yar thamai ki kata ka sim ko le tho yu ki de ki jai priu jong ka taida ko le tho ro yu ya ka jing ya te sa scholar ka jong ki apreng ki henyo jai ban riu ko jong ki pakin sange no kajing yele thama haprem ka jongki kam tipat bale kita ki jai priu jongka taida kilwan ban yar thama ki manta so kali thoyu ya kajing yo ka jongka ban long sem bala yar pateng na do ka kmi ka jongka
ulin hang ta uli ro ikata ke jing long sem ko jongka bat ke jing ya le ko jongka ban yada ya laki jaj beriu ko jongka anda kata ke sem kali yo I ki khniang ba mi ding ha ta por kelas neok men kala kemi kita ki khniang ulin ha bau yo I kata ke jing kemen ko jongka ha ta por ula se yo kondom jong o la put pendap leer kum ki balon kata kasem kala internet di kata ka balon ko jong kumta kata kasem ha kata por kala do I ya ulin o he do jong katai da ula phai kita ki kan hon ko jong lai sai kin sa lai ban her thama ya ka hima jong ka ta lia ha kasnge bobot anda kata kasem kala poi ka chanong ko jong ka kliyo iya ki brio ko jong ka kliyam na ka daw ko jing yo pang ko jong ki pacha IB ka umdi ko jong ki bala IB da kita ki brio jong ka taida kata ka sem kelas new bitar ha ka por kala pha kata ka menteri ko jong ka ban penbiang ya ki tiar gitar ban pha ya barok ki brio ko jong ka bakin yeng ya le percha ya kita ki chi pai jong ka taida kala pha ro ban lai ya kita ki brio ba ki sian bakala ai mon lai lui ki lada ki kwa ban phet nakata ke ma ko jongka kila ban phet lada ki kwa pat ban yenge le ban yeda ya kata ka hima ko jongka chong hakamon ko jongki anda laban chang kiling uli yo den ba udang ton ha kata ka chaka ula ong o bale kili yo biang ban kem ya me se mi klem phet re kat kum ka plan ko jonge kat ko tu ka plan ko jonge kadang feel se ulin hang taw lo ice kinal yu ba un sngap jar han reu kiling siêu tho ya kata ka jing ice kinal ko jong kata ka em ha kata ka por ka las ne tho ya ka plan jong lin ba ulet mu ban phet re na kata ka hima ko jong ka ha kata ka por la phai u ba un phet no na kata ka hima ko jong ka bat ka la ong yu kan mau ko ne ada medang wan biang sa chi sin ngan sa pen yap ya me kumta ha kata ka snge ulin bat o chang kiling la ya phet no na kata ka hima ko jong ka ka ula ki yo I ka jing snyo si kata kas em ko jongki kala snyo tho ba kata kas em ko jongki kala I ya ulin bat o chang kiling onda kila poi ha ko we ka chaka kili yo I ya ki ta ki spai jongka taida ba kila le ban her thama no ya ki briu jongka sem talia ulin hang ta ulwa kwa ban le phai no ban ya dai ka talia chang kiling ula khang yu u ong ula da un le phai un sa cha pan yap no namar ba om sngap ulin hang talami ke jing yanea bat ke jing ye cho apdeng ko jongki hadin ka to kan ne por kita ki chipa jongka taida kilwan ban her thama ya ka hima jongka talia hakata ke jing ye le ke jongki namar ba ka sa em talia kam don ki chipai ki ba biang kata ka sa em bat ki briu ko jongka kilhaban pendem no haki chipai jongka taida hadin ka to kan ne por lawan ulin baro hang ta kila snokmen kasem thalia hang ta kala yam bat kala ong yulin bali me wan phai biang ulin nul oi ka menta ngala snyo tho ka bor jing I ka jongai pi chesen ba ngila don ha ka jing I ka ingi bangin phet chejngai na ka jing I ulin hang ta ulwa khot ya o he du jong ka taida ban ya pen I bor padu ha ta ka jing ya le ka jong o bat utaw he do jong ka taida ulin ula cha ka wang bat ula cha kan chat e ha ka bakhat do pat ulin ula la ban pun yam la taw he do jong ka taida ha ta por ka talia bat ki briu ko jong ka kila snokmen ba ka ta ka sem ko jong ki klio biang ban san char ya ka ta ka hima ka jong ka ha ka jan met pat kila ra yolin ha kata kajaka le enem ko jongki pakin pelong no yolin kum o lang kanya jongki namar ba la ban pun khun ya kata ka em ko jongki ulin nu la babe ya la ka jing ba kala ka jong ba wan phai biang ha kata ka hima jong kata ka em ba kala de ban maham lu pai o la da wan phai kan sa pan yap yo kane ko film kala kun no hang ne parlok lada pi sneo tanat ikade ko video sneo ba like bat subscribe ngin sa ya kando pat ha ko we pat ke video ko ble shibon